Haka khatnyo tere unok pra arja arpusan kinong elam kamigalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTODA kila penlong kejinga kenduk biang berkibal mi khmat na ke cement company banya penbet baya ke bha saupo truk jong ke asam ban yok kejingkit na ki karkhana. Habakran sikilat pathai kubor ba wanshwa nong tru unong ai ketien ke association ulaong ba hadu menta ke association kadang yok penrung tang apo khat pra na ke saupo teli ki truk. Ngila sedang na geduk si terik tat hadu mentah kesengi ngila sedang menpa i kali ki jongi hendrai kampat poi hadu kata kemak kebangila bu saupeu kali kumbangila pan kumba ke government kala ai cispa arpeu saupeu yangi bat prapeu cekiwei te ngi pat hadu mentah ngidang yo tang kan nyeu ni kat pra te na kata kadau ngi meneng ye kren sani yakne te ngi penbe yakne ban yo ya kata nomor ba lada ngiyo tang arpeu arpoi kamut yakiwei pat ki members ngin bretchei kata kede jinge bahaya ki nongkit kam ki jongi pat kam tam ki secretary president jong jainte unit kila yo pressure na upat ba balai yang ipim ai balai kita pi ai kamut kolong pressure ba tena kumta ngi mening la ekran sani bahaya kene ba kene kam dai su ban long repeat again and again keju te na kata kadau ngi hi mening la ekran sani bahaya kene ban nakaliang jong kiro kila ong tong ila yakloi ban ya penbe ya kene henrei ngin ya pha hi ya kalis namar ba kadon ga misunderstanding aga jinge dai ba wat maki cement factory hadu menta ba ki klem la ban penbe pramaki ban ya pha te kali namar example gana ipi namar ini ki factory ki don la jong capacity don ki badon 1000 capacity don ki ban sauspa capacity kemudian uba sauspa capacity umla banai pratli kali uba 1000 umla banai cikali kemudian ki haban ya penbej peramaki berki syong te kata kedeka jingi keren mene Nakal yang ubak moslandar marngar u chairman jangka association pat ulaong baka association kalai keren bon teli kimat la bon sen bat ke sarkar shwa ke jingya ki bat ke sarkar kala pha ekren shwa bat ki company Ulaong balada kim urlong kalak ban poi biang syakajanya ki bat benrap baki mat ki long ki balasa bon snam bat kalong ka ba ban penbet mardor bat beteng baka association kaya le na ka banta ka jinyo nong ki pat ba te ka jing sau thu ka jing hilang berapa men dei tang mangaw nu alam ngisu thu ba kani ka kam ngamut ba ka kam ka dei ka bala mi jing daki phau snam menchua te ban penbet shis penbet nge jing i jonga kalong ka ba ba namar ki jinge laman ada ki por mamchua te ngila ban ong ba kani ka jinge kren menta kam de ka jinge kren ban kut hanrei ka de ka jinge kren ka ba ngindang haban ya kren lada kimi ki jinge na ka por namar lada ngila but ikendon bagi lada kren khmat ka sarkar mangi bet ka factory te lada mi ginu jinge na traiwat ka sarkar ru ka nomla ban keno shu yang ye di nubut lani ki try factory ru kata ka ba nakaliang ka jongi ngila ya kren mene kamlong ka babiang ngimla ban ni kata ki khot jungi ki ut yangi met labat sengi ya kata ka loading lada ngiyo ya ka dor klem ai loading kadon jimut ayu ya kata lada ai tam ya ka ai bala ya kran ru ndai ma ai ban loading te kamut kamdan jimut lada ki de khot ki jungi ki layo ya ka dor hanrai kim yo ban bala kalong kum ba ai ya ka pliang kham gaja te kamut ba kamdan jimut ke te nakaliang jungi lawan ya kran ni ki jinge ban ngai nakaliang jungi factory ru ki lara kila ya kran ya ka benta menne bakin penbiang kita maladamdan jing penbiang nakaliang jong ginong elam legend hills kidai ban budin ban yale ba kita ki kam kidai ban long ki babiang kai te nakaliang jongi meneru ilami ke jingkeli mene ngiong ba lor ba hadin bagi mi ke jingi ke jongi bat kadon kata nakaliang factory kala persang ban penkiu ya ka dor simen te nakaliang jongi la keli ya kata meneru ki ngi ko aban ong kum ni bi ki pajba jong kani ka bri jong unyo trap jongi kani ka jala ka jongi teng ki pajba aru kamut ba ki long ki briu ki ba ngila manong no ni kensting ya kanu kam menta lada yaki don manu yaki kanu company ka factory ka shim kabu da ka shim kabu yupat ba te nakali nga jongi ngila panpau mine khmat ka factory khmat jongi ni cement plant ba kum ya kani nginum peliang namar menta la ka cement plant menta ka ayangi ya ka dor ka babiang henry ka penkiu no ya dor cement kani kamde ba ka ta yupat ba hari ka kata lang yang igum ki try truck bat ki nong nya truck ru namar bang ngi apsna ingam te kalong kumba kini ki cement plant ki ay yang i da ka kti ka diang bat ki kini pat yang i da ka kti ka man te kum ya kani men ngila dawa bat ngila pensngau ki cement plant bat ya kani ru ngaso banong nganu kwa bat kentu ki pat ba jungi am ya kanu ka am ka an bapas kim na perkhat ba kim dan di pensngau
anda kalakta imat kosiu kisah kan mau bang oh kata kakta yang ni tena kali yang ngajongi gentu kanya pai baru bagi nong pai ngor kanya kan dikabenta barok kawe kanu ka asion kanu ka sengru kidon ka hok bandawa ya kanu ka benta henry kata ka jing dawa ka jongki kam dei ban kata pai ba tena kata pai baru kim dei ban ailat dia kata ngirung inde ban ailat ki pai baru kim dei ban ailat dia kata ka dei ka kajing ya keren jongi mene nga sungo banong ba ya kan ni ka benta banong ba badai gi lokal kita bomdei lokal kita nga sungo banong ya ka kambela te kamlong ban ya ya penpra lah ni bangin ya pihak mo kalong gumta kan ya Uba kemen merchiang u joint secretary ula kentu ya kinong nya atrok na ka association pakin long le don buram bat don akor bat ban kiar na ka badi kiat ban lat na ka jingsha kano bat na ka bapin huri hura. Kidon ki ba komplain ki bang ba ka kali ke badai balut arpusan ton kiyo tang arpulai ton lene arpuai ton ka bayo ban ka badai balut lai pusan ton kiyo tang lai puarton lai pulai ton temene halor kene ka jing kani kajing komplain kila ya thir sani bha bat ki cement factory kila ong ba kinpet katkum ka RC henrei hajing sisha nakaliang kakut badan burom bat kabala trekam habar jong ka ri India kala don kajing penmi order ka kut ka baong ba yagi kali ndriu tayar de bankit khat arton yagi kali shipho tayar de bankit arpueton yagi kali khadar tayar de bankit arpusan ton yai kali khat sau tayar de bankit lai photon badi kali khandru tayar de bankit lai pusanton te halor gini kijing pensyai nakaliang jong cement factory kila pediang tenga karpat yaki drivers jongi banang ne chakamat bakinam phalashu lene bakinam khuslai jingmot bakin yai bet katkum badai bankit katkum kiniki jing load ki bala ai daka sarkar berkakut badan buram te sa kawai ngakwa ban kentu yaki driver jongi nakaliang MC toda ngi kup MC toda ngide ka mdei bangas ngo sarong las ngo ayu ila dia ndrei kum MC toda ngi kwa ba ki drivers jongi lene baro ki member jongi ki deban loki ba discipline hakata kor komba haba kile shaki cement factory lene shaki noki cook factory ki plants li companies ki deban don ka buram bat ka disiplin hagaba kim de ban dikiat lene bakin long kiba tanglang kiba buai tanglang manglang khnang ba kiwe kinam yo ban kedukti Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta i ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya